Ngapeng sumbai pi baroki kena syaganika program wan kena tu yaro wal penbit penbiang da kacing sang kena balang presbyterian nong temai. Pedang sumbai pi barok hak kerteng kabatiang tam kacong terai baut nong pen MBA chung uci supres. Te hak basdang chong kena kacing syakri lamba chong kena step tu ye pendam hak kacing duai ni duai. Koblei kokpa chung bah beneng utrai chung kimet bagi mensem kacong ni. Nya aingo emetrai kum kacing sang kena lamba nek step chong kasngi ka bakra ba ka kentang chong me mengla pa seng lang ka kerteng chong me ni dawai ko trai me don kat ye ke benta baro ka bengi don ma pendap leng ba chong nek step sha ba ken long hapo kacing alam chong man sem ba ko chong me ka burom nya aisha me mam no ki pop ko chong ni na ba ka kerteng chong chu singi pan ni dawai amen ti ha ka ni ka por ka benta da ka bangi ya so lang ha ka barwai ka chirwai ka chispa so pho na ko thmai ba chispa life khandai na ka barim bat kiban yalam ya kan ka chirwai idei I hilarika wa alang bat I mebarika wa alang tongnya simantalang na ka barwai kan ka chirwai Bible bangai, Bible bangai, Bible bangai, kalong kak tinublay, kaya love you Jesus, kaya love you Jesus. Kaya love you Jesus, non penem kaperte. Kabay, bakabay, bakabay, babangai. Kabay, bakabay, bakalong kakti. Shem Ruha Kabaiba, Shem Ruha Kabaiba, Shem Ruha Kabaiba, Kajing it baubay, Bayu Kodu Aiti, Bayu Bayu kodu aiti yagiban beneng kabay bakabay bakabay babangai kabay bakabay bakalong kaktinubay. Bible bangai, Bible bangai, Bible bangai, ngan ko ngutang yakan, kan salong kasyarat, kan salong kasyarat. Salong kasyarat penyalam mediakan kabay bakabay bakabay babangai kabay bakabay bakalong kak tinubay. Hakari kapur ka pementa pat ninyo ya kacing pulis dang badwai na I Charles Sepang bat hadien jong kacing pulis dang badwai
an ong sendan hagan kapor bangin yo ya kawai ke special number banruai da kini kisan ngut ki kon kena song balang kita kilong isyaral Jepang ilanya ukor Jepang di bada kemen dawan syan bat mati bahasa iso Jepang. Syua mengendai dengan polis wana kaktin ke jong belai na ki kitab sam ke basis pak kendai sispa san kaktin jome kalong ke syarak ya ki kijat jonga bat ke jeng syai hak lenti jonga bat kumjuk ru wan pulih na ke siti peningkong upetras ke baar kum ki kelu madangka tu pen kwa her ya ke besungul ke don ke bade mensim kena mapen nyosan daka sya ke jimpen em dong yan dwai kupa jongi ubaham neng angu eme bamila pena yangi mencakri yeme kum ko jinsen kena hakani ka step ke bamenta ni dwai tu kerku badarungkat ya iwe pa iwe ki bayasang ya kertain jome hakani ka por darungkat bat kinong ya lam jong ke jinsen kena makin nam tray ya ka kam jome darungkat bat penkia ik bapang basitam la kalau na COVID-19 bat kumjuk bat yakiwe kijak jempang kurku bat darangkat lem bat usyakri jome man keren ya kaktin jome hapdang jongi hakani kapor ai bakal ketin jome kanyisa hakido jongi kenam bangin san haka jing em bakan jaman sim hikayangi bangin long ki kena ki batep sengi ki berminat bat ki bakong ngoy lagi ki megi pa na no ekipap jingi hakerteng uji sungi pan kini baro amen. Ni
Kani ka tayo kadai ka tayo ka bankong jong ni ubanai Disember nani ubanai no pra jong kani ka snam bat phitip kadai ka tayo ayu ki hap ki baret phitip na am kani ka sngi ka bamanta kadai ka sngi ayu kani ka sngi ka bamanta kadai ka sngi ka bakat kham karpang na ki wei pat ki sngi hapo jong ka snam namar bah kani ka sngi kadai ka kham long special bah ngila pan ong ho ngila rung sik uni ubanai uba manta Benai ubah kat ar moh, benai Desember, ubah kalabe, kala air, ndai kala air kriat, ndai ngamut ban ong ipi labe, da kala air Christmas. Na kata kadau hakani kapor ngadon ni kaban ai kublai Christmas. Pasuk ban kemen lepai ipi, dan Christmas in advance, ya pi baro ki hep ki beret. Haki jing ki sam ko chong pi, ho ya ki par bangai dru, ki bai menta ban page ya ke program lembah chong kene ke step ke menta. Ai ba kacing kemen bat kacing suk trong ka Christmas hakani ka snam wat hap deng kani ka klam ka bangi aman kan sensiar yi ki long ying long sam trong pi bat ka chungi wei pi wei khnang bangin la ya ka banang yo ya ka bor ban sakri ublei haki por baro ka ching em ka chungi kani ka sngi ka bamanta ka dei ka ta ka bi khot ka Bible Sunday kani ka Bible Sunday kadai kata kasngi utrai ka bakerpang kabalapan kerpang khanang ya ka ban rakhi ya ka ban kan mau it ban kan mau buram ban yo ru ban ya kren syapang ka ktien ka chong ulai nai ki hap ki baret phitip kami kan ka Bible Sunday na ka wei ka chingchia ka bangan ya thu epi ha kan ka por bakata ka chingchia ka long kata ka chingchia ka long Hakaba idon iwe ihab ibaret. Ita ihab ibaret pitep. Nangkan osnem. Tang khatsan snem ita ihab ibaret. Ilek kumno ita ihab ibaret. Namar ba itrang ya kaban yo ya ka Bible. Itrang ya kaban yo ban puli ka ktien ka chong belai. Hakata ka por ka chong iam. Don da ka Bible. Kam da pahu kam pahu menta. Hakata ka por tang ki ba khambit khambyang. Tang ki ba khamriu spa. Ki ba yo ka Bible. Bat 4 jam la shon kan rei kuma shon hakini kisngi ke bamenta manta pi don kan tali ke Bible hayeng persang banyo mo pi don kan tali don ki badon de ki fau tali ha ki khot hapok hayeng ki don tang lain ngut songul kat ba ka Bible ki don kumasan hendeu tali tandai ka cing puli ka cumom puli nganam ong ka song ha kita ki badon ki Bible hayeng ita ka kerteng jo ita ihab ibaret ibangaya thu epi kan ka por kadai Mary Jones mah lakaya ita ihab ibaret iba kerteng Mary Jones haka khat ndeu tarik trong Desember nani ubanai no pra trong ka snem khat nyo spa phra phusao la ong ba ila chu yo sngo ila chu yo ban puli ya kan ka Bible tang teng haka yeng chang paramarchan jong e bat ihab ban yai komba armail khnang ban yo ban puli ya ka Bible pi ha ban yai kan no ban puli ka Bible Pilai le se tang na kamla sacha ha kamla songkai phishim ni ka Bible na ta phi puli ka chan nei ka suk namar bale namar ba ka don ha yeng chung phi ten rei ka ne ka Mary Jones la ong ba hap ka hap an ya hadu kan no ka hap an ya hadu kuma armail khana ba kan la ka ban yo ban puli ka Bible ba la ong ba ka don ka ching thrang na do ka por ba ka dang dap kum ba shi phau la ni khat wei snam karta ban yo ka Bible la chong bat kum ta ila persang ban penlang pisah kan Pernah pisah kendiat mah wan ki bahayeng let's say ai bai reneng mah he Mary Jones kan si phau tangka let's say mah ong dom ta Mary Jones cakaban thet chana cakaban thet chips imle kum ta ile no I penlang hakelong I penlang hatin bat hadin rius nam habai la nyo ya kata pisah kala bon ila khen kala dap ban thet Bible ti habala dap ban thet Bible ile kum no la ong hakawe ke step hai lami Pitip ilek no, imi rum dai ban chest station, ban ap kali, ya de ka chat. Ban chayeng ka chong utau Sahib Thomas Charles. Le chayeng chong ta ban thiet Bible ta. Long ba ya be ka chat. Bat ka ching chingai na ka yeng ka chong I cha ka ta ka chaka ka ba ilai ban wat ka Bible ka long hadu arphon real mile. Khanang ba fin sngo thu ki hab ke baret. Arphon real mile larinya pen kelas ya ke kilometer
kalong kumba saufuar kilometer saufuar kilometer kalau dia kecing cengai kabla dalet ka kali le se ko masih kenta tam hakiri sengi jungi ke bamantah bala ong ba Mary Jones namar kacing terang kacong iban yo ke Bible ila le ya ke ban kandu yang neu sahab bat on dai le hak lapai ka yeng chong tau sahab pitip la le no ila ongko sahab ngalawan hi ka kecap ndai bawan kali ngalawan ka kecap ya ke ban wat ya ke ban pan ka Bible na fi handai pitip ka kubor ka snausi nau tau sahab ka long ba uang kumne ko Mary Jones pitip mdan Bible show snausen pi Mary Jones pilawan na kicaka ka bacengai ba nalo kata pilawan da ka kecap tende mdan Bible show don satangkan ni ka wei uang puni don satangkan ni ka wei ka Bible bat kan ni ru kadai ka ba ula pha ila krendo lepa dan ila pha bu uta wei porlok chunga uang te hakata ka por la ong ba kadai ka Mary Jones kalayam kayam balai namar bakas ka perkhat ya kacing terang ka chongka ya kacing sliang chongka ban yo ka Bible da Lord ba pli ka la ya ka kachat kumta ka lenti ka bacengai kam yo ka Bible kalayam pai don hot hangta bat new sahab Thomas la ong ba la snausen ula ai no ya kata ka Bible ya ka bakan long kanong kenti chong ka Mary Jones bat kani kalakta ya new sahab Thomas bat mau la ong ba ula seng ya ka wei ka seng rangkat bat ki lais pa ngot ki parlok ke chungu ula seng ya ka Bible Society ka banengkong tam ha ka perthei ula seng ya kata ka Bible Society ka banengkong tam ha ka perthei ka ba ula ai kerteng ka British and Foreign Bible Society ula seng mo ui kata bat ka ching thmu chong kata ka seng ka long ban yo ban prinsipun ki kot ba la ni ke Bible khanang ban yo ban di sakitu ke batrang ba ki basliang ban yo ban puli ya ka kot ba la ni ka tien ka chong blai ha ki jing ki sam ka chong ki tin hadin chi spas nem kata ka chingchia balaseng ya ka ni ka Bible Society ke banengkong ki Kristan hasitulup ka perthei ki las ngau dei ya ka ban rakhi no ya kata ka sngi kum kata ka bagi khot ka Bible Sunday kamut hadin chi spas nem la seng ya kata ka Bible Society ha ka hanriu tarik chong panai leber na ne March chong ka snam khat khanda khat pras pa sao bat ka ching rakhi ya ka Bible Society ya ka Bible Sunday ngamot pan ong ka banengkong ka long ha ka hanriu tarik chong leber khat khanda spa sao bala dingi ken ha ka ni ka sngi ka bamanta kan dei ka ching rakhi ka ba chi spa khat hanriu sian Shispa khan riusian ngala yo ban rakhi ya kanika Bible Sunday to kata ka dik khandiat ka ching tip na ka banta chong phi ki hap ki baret ha kanika por shaphang balei bangi rakhi ya kanika sngi kom ka Bible Sunday to ka ching kali shu ka long ka ka Bible ha bangi ong ka Bible Sunday kami ka ching kali ka ka Bible phila ban chubab ki hap ki baret ka Bible phila na amon chubab te to shwa bangin poi sha kan ka bangan batai phi ka ka Bible ha kan ka por nga kwa ya phi bangin ya pulelang penbuat yang kan ka tien ka chong blai na ka chithi ka ba ar Timothy ka lonong ka balai ka khat ka ba khat riu ngan ong biang ka chithi ka ba ar Timothy ka lonong ka balai na ka khat ka ba khat riu sa penbuat na den chong mo ngan pule manga sa penbuat lang ma phi ka ching tho ba ro kalong kabala pusat mensiem da ublei bat ka bamentoi ya ka ching hikai ya ka ching sneng ya ka ching penbet ya ka ching penmelien kaba ha ka hok to kan phila penbuat mantan ya ka tu ka tien ka chong blei ka mana pulih te persang ban penla landet ka to ma kata ka de ka nong rim ka bang keren shaphang ka ni ka Bible ha ka ni ka sngi ka bamanta to ka ka Bible ka dei ka kot chong ki kot la ni ka kitab chong ki babun teli ki kitab book of books kadon ha ka kan teli phitip kadon ki kitab ha ka ni ka Bible kan teli ki don phile puli Bible parok sikata ki don
Henriu teli ki kitab. Nang ta ki lenong ki don kan no. Si hajar si spa prap khundai teli ki lenong. Ki khat ki don lai phuwe hajar si spa iwe teli ki khat. Ngan ong biang ngap ha ngan kli jing kli sibet ha ka bekut. Kat teli ki don ki kitab. Ki kitab ki don henriu teli. Ki lenong ki don si hajar si spa prap khundai teli. Bat ki khat ki don kan no. Lai phuwe hajar si spa we teli ki khat. Kata ka de ka Bible. Ta ka ba phla ka long bai ka kot ka bangi ya puli school ka we ka kot uwe nong tho de. Den am kum ta persang ban check ban page ha tu ka kot chung pi ba pi puli school. La ka long ka kot science, la ka long ka ka kot maths, la ka long ka kot kasi ba kum ta ter uwe nong tho ka we ka kot. Han de ka ba phla ka long ka ni ka Bible ka bangi puli mangi ka bangi ong ba ka de ka tien ka chong blai. Don hadu kum ba sau phongut ki nong tho. Sau phongut ki nong tho bat ka simpor ki bakin tho hadu kan no pitip kan no snem ki simpor ka simpor hadu komba si hajar henriu spa snem ban pendep ka Bible ubriu ubala ban im slem hasla kan ka khndo ula ban im tang komba nyo pho la ni phra pho snem ong ka tien ka chong blai ban pendep ban tho pat ka Bible hadu si hajar henriu spa snem ma thrai pi sung tho kata ka chi chirong chong kata ka por ban tho ya ka Bible to la tho ya ka de ki nong tho ki ba bon bat hala ki chong ka ching long hala ka chong ka kam ka chong ki phitep ki nong tho ya ka Bible ki don bon ru kom ki don na preng chong ki balong kum usiem kum David ma ki ba bon kitab sam ka bangi puli am ka de ka kitab atho usiem David kum usiem ki don na preng chong ki ba de ki nong ap lang berat kum Amas tho ka Bible nang ta ki don na preng chong ki balong nong tong dok kha kum we nong tong dok kha ki san chung chi su am to Petrus de we nang ta ki don na preng chong ki ba de ki nong krong khachna kum we anuksa kum Matthias nang ta ki don na preng chong ki ba de ki doktor ki ba tho ka Bible kum we kum Lukas bat ki we ki ta ki de ki nong tho ka ya ka ni ka Bible ti han rei phitip mano ba pha ki ban tho ka ni ka Bible de ublei ubakren haki uba penpau haki uba pasiau haki bagi de ban tho ka ni ka Bible bat na kata ka daw ngila pan ong kum bang le pule lang man ne ba ke ching tho ba ro ki badon ha ka Bible ki de ki bala pasat man sim da ublei bat namar bala pasat man sim da ublei kani ka long ka ching man toy na ka man ta chongi ha ka ba na ka ni ka Bible ngiyo ya ka ching hikai ngiyo ya ka ching penbet la dang ngila ya bakla nang ta ngiyo ban pen melien ya la de ha ka hok ba ka ching sisa ka chung ublei thong a thai pi yo ban kem ya ka ta ka ching batai chung ha ka ni ka por kum ki hep ke baret la pen Yesu yem pat ya ka ni ka Bible fitep ha ki ba bon tli ki banta pen Yesu yem ya ka ni ka Bible ngan sim tang kat tu kat ni ki banta ha ka ni ka por na ka banta chong pi ki hep ki baret ngan sim tang lai tli lang kot ka ni ka por sngap ha ma to shwa man po chatang ka ban kli ya pi nalor kala ka bini don kam ban ring ba pen her man siam khna mang la ban em ki wei pat ki ching don kam ki ba kong san ki ba kum ki briu ngi don kam ban em hasla kan ka khndo ka to perkhat ma fi kan dei ka ching bam ne ma sing ki na man step snom bla thangan to nalor ka ching bam saka de phila man ong ka Masin ki step la kwa sat khamat deh nak kersyut beniat don na preng changi ba beniat 4 kersyut khamat 4 sai ngil ha sai deh don nak konro umlo par kam ta ter kata ka de ka jinglong ka chongi ni don kam ka ni don kam ka to nalor kata ka la don jingbam la don da don tam khaw lem no khaw ka shubam em sa chak la ha da vor sa bam no kam long kam ta ni haban na yu man shet kemudian don kam sai ka don kam sai ka ding to ngan pen ong ya pi kum ne ka ka por ngan mara epi de ka dor ba phila ban kan mau ma ya ka Bible la pen Yesu yim ya ka ban kong ba ka tien chong blai ka long ka ching bam ani ka dot ma ya ka tangi la ban chem na ka chiti ka ba chong Petrus ka long ka ba ka khot ka ba
ka ktien chong blai ka long kum ka ching bam nalor kal er kum ngal ong ye phi ye don kam mi ka ching bam balai phi ngi bam ching bam phi la man chu bam thrai balai ubri ubam ching bam la ban ong ba kwa bam balai kwa bam namar ba thangan kamet chung bri ka thangan namar balai yu namar ba ka don kam ban he ban san ma phi ki heb ke baret don kam ban he ban san te ban he ban san bon sen ke klung ka dang ret ai ka ai ada ka do si kin pacat ha beniat pat don pha em phi ai ka ai ye ki klung ke badang ret phi ai de ka dot ni ai de ka dot i me i pa chung ni ai de ka dot bat kata ka dot kala ban pan he ban san ye ki hai ka dot ka don ka ai ka don ka calcium ha ka don ka protein bat ki we phi tip phi lai fuli ki skol ka chung phi ka bomot ka ai bo de ki si eng ma kan la ban khlan ban he ban san mo te kum ta ru ka long ha ka ching em ka ba dai man sem ka ching em man sem trong a trong phi ru ni don kam ni ka ching bam bat ka tien trong blai ka dai ka ching bam la da ngi ngem bam ni sa khlung sa te kum no ngin bam ni ka tien ka trong blai kam muat ban ong ngan bam no ken ka gospel Matius ka no man kong phi sim ni ka ka yu phi tar wak phi bam kam muat re kum ta phi lem no phi puli ya ka da ka ba phi puli ka mut phi bam phi a ching bam ni ka ching em ka ba kan cham sem trong phi na ka ta ka daw phi nang he nang san to kan mau ya ka tien trong blai la pen yes yim nang kong ba ka ai ba ka ching baชีวิตda pai phi ban ching bam la kut kan ni ching sang am kan mau mat san tian ka cha kan mau noi ka bible mat san dai ka do kan mau noi ka bible mat san di dot kan mau noi ka bible mo ba ka ai ka bible la ni ka tien trong blai ka dei ka ching bam ni ka sem ka chong ni tong an pon ya ka ba ar pat ya ka ni ka bible la ni ka tien ka chong blai la pen yesu yim ya ka kum ka ya ka tangila ban siam na ka sithi ke Ephesus ka lanong ka basan sai pulihima ka khat ka ba arhusan hado arhunyo nganam puli sai pulihima phi ngan ong biang Ephesus ka lanong ka basan ka khat ka ba arhusan hado arhunyo habangi kren chapang ka kamut ayu habangi kren chapang ka kamut nung kong ya ka chingpun khoi ha ka ni ka chuk chonga chung phi manta mo ha ka ni ka snam ka manta kham tam snam corona ngi da no ha badan ni ka klam COVID-19 ni lek no ka ching batha bangi snga hapo TB ki ong kom no sai bon sen ni ka kti sai da ka ai ne nang ta ki ong kom no de sale khoi bat kom ta ter to ka bomut kom no pan long ki ba khoi khanang ban la ban pen khoi ya ka cha clear don kam mi ka ai don kam mi ka da ka ni panon kam ban sat ban sum nang ta ban chat ching chat ba kom ta ter ka bomut ka tien trong ublai ka yarap ban pen khoi ya ka ching em ka ba kan cham siam trong ubriu teng ula tingit ka ching mut ching perkhat na tingit ka da nut ka man siam trong ulap kum perkhat shun perkhat bisini ke parlok ke parachor hanre habang la puli na ka tien ka trong ublai ka tien ka trong ublai ka yarap ban pen khoi ya ka ching mut ching perkhat ka pen khoi ya ka ching em ka kan cham siam ka trong la ni ka briu ki ba puli ya ka nakata ka daw kum ki hep ke baret khana ma ka ching em trong phi kan long ka ba khoi puli barabor ya ka bible ka balong ka tien trong blai namar ba ka bible ka dei ka ka ba kan chang sem ka ba khadu ka tien ka trong blai ka long ka ai ka tu ka bingla sya puli barabor ka long ka syarak ya ke chat trong ni bat ka ching shai ha kalanti trong ni kata ka bingla wan siam na ka kitab sam ka ba sis pa khat khandai na ka khot ka ba sis pa san phila yo in am ka syarak ki hep ke baret na thrai bu na pring chu phi ki ni ka bang khamrit phim yo issue ka syarak mangi ke bla kham he ratangi kan ma ha ke por ka light yu kam don ni tabe ka syarak kre kot apol kre kot kanang phyong ka to ka syarak ha khmat dala mut ba sai khmat man step chene la bet phyong ha khmut la dap da phyong suda balai namar bangi pule kot da ka syarak to ka syarak ka de ka ching shai ma ka de ka ching shai la the ya ka ha ka khulpi da ka ai da ka phnyang syarak tabe sa ka ding ka same mudur bahai ka tama namar banga sibit ha ka banta bakut ngan ong ka badai ka de ka syarak to kani ka syarak ka long ka ching shai kani ka syarak ka long ka ching shai ke chat ba kelintia chong phi
hakapur ka bedum don kamban thang ya ka syarak don kamban tebe de ka ding lane ban tebe de ka tot slide kini kecuk chungi ke bamanta khnang bangin yo i ya ka chaka ka bangin de ban yu hadanti phi ka bafla ka long ba kan ka met ka chong nga chong phi kum ki brio i don i wei temen ngakan mau sa ka ta ka ching ong chong i ba ka kti ka chat chong nga chong phi ka don khmat i ong ta temen persang pe itu kti la chong don khmat pe ne don khmat mi don am ta temen i ong ba kti ka chat chong i ka don khmat ha ka pasang ngim so la nge jam ha ka wei ka singi ngakan mau don wei porlok ba ong ta temen itu temen isu ong itu temen ide ba bi don khmat chenong i don tang artli ke khmat mo kti ka chat ki chen ti chen chat cha ai don khmat ong tho wei porlok chunga kansan ya ka por miet kum to ya lanti akam dum chen thut phak long kum no chen thut ha mau ban nep am mong katuka ka chat kemi ta da mong ka chat kemi mare chau ta temen he kan ai mama ngala mong ka chat ong bale yu banga chen thut ang ta lanti ong ta mama ta nei la pon sop ta mama da la chem hadin arsni na sngi ya biang chen thut biang na ta na chu mi snam biang tai mare biang chau ta mama ngala mong kan ka chat mi snam biang ong ta mama na nang tu na chu wa chen thut man chi sngi ta mama kala mat la ka khmat chung me la mat la ka khmat chung ka chat chung me ong ta mama don khmat se mama ka chat chung don kain kala mat la ong ta mama ta sim lo tuk se fitim nam tip tuk se ba sliding ta sim lo tuk se pro chak tebe tuk se marsen me ding tuk se am kon tha be ka chat chung tu yu nang ne na tu ba mong ta kon tha tak ora no am lu ta ada oleh tu thì ông Tom đây là tăng cắt tu cái là bịch biang cái này cái khmat chung cái chặt chung mấy men nằm chân thốt chỗ nó thôn chỗ bà lấy nằm ở bộ đã đẹp tự bệ đại thái chính sai mà của ông ta tụi mình cũng ta thì cả có chi xa các chặt đâu khẩn nã và chân thốt chỗ đây nàng thôn chỗ tỏ ngắm một bạn ông như phi cũng nè cái hấp cái bát làm cái step bà các tiên cái trong play cái long cái chính sai gì chặt chung nhỉ teng nhâm tiếp sẽ ai bản nhái teng nyem snow thu kumno ban ya han reda ka bangi puli ka ktien chong blai ka rap ka nyangi bangi la ban ya ha ka lanti ki badai mo au no teng ka don ka ching prakhat ha ka man sim ka do no chungi da pha ching tha ai mei pa sibit le ko mom sngo nai yeng ra nai le ra ba kom ta ter am te han rei ha bangi puli ka ktien chong blai ngi kan mau khlak kan mau kum no city ephesus ka ong kom nam to tu buram ane tu kok ngu pi ki khon tu kok ngu ma ya ki keme ki pa hau trai kan mau mana ba ong kum ta kham don ba ong re ta mala puli na ka tien chong ble kamut kren u ble lamba ka tien ka chong u ha phi ba phi phin pan be ya kan ti ya chong phi ha cha ka ba phin ya kan riang phi la ya no cha kan ti ka ba de to ka ta kan ka ching sai chong ka tien ka chong ble ka ba ka don ya ka ban ya lam yang a ba ya phi kum ki khon ka chong u bleแต่นักตะกดาวหากว่าเป็นกุดยังกันชิงกรันเรื่องว่ากันกับสเต็ปงักว่ามันอ่องยี่พีกันแน่กันมาไว้กันกิไลทะเลกิปอยกันมาอ่องยี่พีมันตันกับเตียนจงเบลกันได้กับเตียนจงเบลกันได้กับชิงบามขณะบางเงินเฮกเงินสั่นเงินคลังเฮกสะวะจนไปจะพีกว่าบางวันเฮกสะฮับบามมันก็บามกับเตียนจงเบลดนไปจะพีกว่าบางลมหากิบคู่กิบอินเทอร์เน็ตมั้งพี่ได้บันซุ่มให้zoom ha kak tien chong blai nama kak tien chong blai ka dika nang ta phis ngau tho ba ka ta ching em chong phi ka long ka badum ka lawe chong phi ka long ka badum puli na kak tien chong blai ka nya rap ban ya lam nanti yangi nama kak tien chong blai ka dika ka dei ka sharak ba ka ching sai ya ki chat chong ni te to blem kur khu yangi kum ka ching sang khna un kur khu ya phi ki khna iwe pe we ha ki yeng ki sam ki ba pe kan program bangen nang na ban chakri au trai ba bangen bangru ya ka ban puli ka ktien ka chong blai ha ki sngi baro ka ching em ka chong ni ya pe no ikani ki assignment ki ba phila pha akani ka tayo ka dep
toh kan ka por ka mentah pat ya poi no se ka mentah ka bangi penwai no ya kan ka sing syakri chong ni teh kan ka por tong ya ong lang ka ching rwai utrai pat hadin ka tang sa ai ka ching ko penwai kuk pa chong ni ubah beneng long ba khoi ka kerteng chong me wan ke hima chong me long ka mon chong me ha ka khando ko ma beneng to a hingi mentah ka ching bam chong ni ka bahala ka sengi to map ke pop chong ni Kembang iru imap, ya ke belak seniau ini. Tuat alam ini, saya kacang pencoy. Handai sumar ini, nak apa seniau. Nak baca me long ke hima, berkabur ramru. Halakarta. Amen. Pada kebawai no, congkan kapor, kacang syakrilang cong yama. Tuda ai kacang ai ek rabiang kacang utrai, buat nampum ek ni Yesus Kristus. Kacang ek ba cong balik pa kacang slok kebatiang cong mesim koi. Kini lagi kacang kerku ke bodong na way play. Kin cong dap kerhai. Hapo laga chong ka ching sang khna ka bodan ha ka chaka ho chiringa chiru kho ke bodan ha ka balang ha ka ri basat lak chong ka barthai na do manta shir babam chakot ro amen.